Ban penne ya ka Khana min Barim Bajah kibelane tang hakidur kidar. Kasin Anthony's College Department of Mass Media hakan rutrik uluber kala play perda ya ka legacy threats kabala ithu khmat da ka North East India achieve ban pen kan mau ya ki Khana umin Barim Bajah. La play ya ka jingpen inam do Secretary and Commissioner ka Arts and Culture ba Frederick Kharkongor kumukongsan haka jinga donlang rector Father E.L. Jos kinohikai bat ki Samla puli jangka college ki Samla puli na Sikkim, Assam, Manipur ki belawanra ikidur kidar ban pen inam ya lagi Khana min Barim. Haba keren cikilak pathai Khubor ka curator jangka North East India achieve ka kong di Junisha Kongwir ka berdiri ka hikai jangka St. Anthony's College ka loong baka jing penlong ya kini ka program ka deban pen Asia ka perthai ya ki Khana ki balarim ha ki babun ki briu ki UI tang ha ki dur Henry kim tipat ya ki Khana bari ki bala shibu ha ki ying ki sem ne ki kenro kamra ying briu. Habai keren bagi Khana pule kila penpau da kaboong ka jingwan shimenta jongki hakini ka program kalong ban pen I ki dustur ki riti jongki bakila yo pateng nadu min Barim Bajah. Di kani ka legacy threads ka ba organized da ka North East India EB Archive ka ba haka jingmut jungi ka nangkong ba ni judan kum kini ki jat program man ka por tang ba ni khot bet tang kini ki bana shuang no ki exhibit tang kini ki kam lani ki dur jong ki bana Shillong mo lani ki bana Meghalaya na ka state la jong ti haka ni ka lempung ba menta pat ni berkhat ba kala ade por ringi banginya wan lang mo banginya collaborate lang bat ki we ru namar ba kum ka kerteng North East India EB Archive ni judan project ki bangia snot lang bat kiwe ki state de kum Sikkim kum ka Nagaland kum ka Manipur bat Assam tingi ong ba na kanika jingya de jongi ka bangila ya collaborate ni ya perkhat ba kum no bangin wan lang ban ya thu igini ki Khana namar ba kum kini ki bana Assam ki bana Nagaland kila hagini ki snem ki bala dep kila ju kila lum mo ye kini ki Khana ki ong no kita ki Khana ki ba hidden narratives ki ba ngim ju yos ngo namar kimdan haki kot lani kimdan haki no kini ki social media re kini ki Khana jong ki pa iet ki me iet ki jongi ki ba la shong no la na kawe ka pateng kalong no ka sa na tang ha jinga thu Khana mo de menta pat e shim ka initiative kum ka North East India EB Archive bangila ban kumno ban materialize ya ka lani kumno ba lingba ki dur ki badon ha ki family collections lani ha ki yeng ki sem ki jongi man ka por bon ngi don ki family album tang ba ngim ju perkhat ba ki family album jingi kin ju don history mo tang ba lingba ka ni ka project pa de ngi la pet bhai ngila pet bha bat ngila pet ye kini ngila study bhai kini ki dur e ngila ba shipon ki history ngila ban lap na kini ki family collections ni ki family albums ki bajudan tikidon ru kum kani ka conference collective ka bana Sikkim ki balawandra ye kita ki family albums but kum ju ru ki ju try lang bat ki organizations ni ki institutions kum ki school kum Dr. Graham School e ka ba ki ju let ban pen digitize lani ban pen archive lam ye ki kam jongki ti menta kani kalempung ngiwan yalam lang kini kini baro ki badon yak ta kamen siamba kumno mo bangin lum ye ki bala menshwa lani ki Khana ki ba ngim pa ju sngo am kita ki hidden narratives de hakani kalempung menta ngiwan ra lang kita ki Khana ki ba na keleng na kani ka than ka jongi na North East India mama ki state ai thai ho kidan iwe ide na Sikkim kawe ka group na Sikkim kawe na Assam kawe na sha Darjeeling bat Kalimpong kawe ka ide na Manipur or atli ki ide na Manipur te ki we pare ki bangi mi yo hande watla kim la ban wan chini tang baka kam pare kala anang yat lingba ka ni ka archive nungkong haba niwat ya kanu ni sedang syara ka jingi thu Khana de ni sngap shay ki be ki pa jungi ki baju manla ki por na tharai filaju osngau ru ma ha ka por ba menchwa kum ka wa khra le ngi la ju osngau bon ki Khana so wa khra tidak kita ki jingi thu Khana ki long no kum ki triggers mo ki long no kum kita ki jing pen kan mau yengi baling ba kita ngi pet yang ski album jungi ni don em ki dur jong wa khra you don't em ka dur jang ka golf link ka menshwa te kum ta ken na kita ki jingi thu Khana ki let bet kum ka te ka kam ka bangi bu na ka North East India EV Archive jong ikong perlimon ling do
i lap ba ngi interview i mentai la dan ko makandai pasal Islam but kelimba ki khana jong i yo sngaw ya ka ta ka Shillong ka balong ka ba pher mo ka ba sngaw tanat bah ka bam long ko menta bala dan ta ki di gi sit but mde tang bi thuk khana ru ise ki album jong ki ken ise ki album yong Peit ka long kum ne ti lengba na ki tu ki album yo i kum no ka jing em ka long jong ki menshwa ti kita ki long no ki ya kita ki la long kum ki thup history mo nomor ba yo kita ngim hakikat ki sla jing ngim ju puli tang baling ba gitu ki khana ti kumta ki ngilum ki dur ki dar ngilum ki audio recordings ngilum ki kum ki magazine ki Barim ki ba ni ju kum ki khasi ngi ju smart mo ban ong dum yeng ti ya bret lut deh ki tiar kitar ki kot ki sla kum to tang ba menta khana na ka ni ka archive ka ngi tre ngi sung thu ka nu ka jing kalong ka ba kalong so precious ka dondor sisa kita ki kot kisla ki dur ki dar ki banaru menshwa ken nomor lingba kini ngilaban yo i ban ngilaban sungu tho ya ka kumno ba ka ong no ka snong jingi ka kalalong kumni ken ngila jule kini ki exhibition menshwa ka ba menchim snam ngile ka we po state central tang ba ha ka to exhibition mi bo tang kini ki dur bat kini ki dur ki shithi kini ki donru kini ki artifacts jong ki bana Meghalaya ken tang ba ha ka ni ka lumpung ba menta pa ki khatlang ki bana we no na state pa de Tu ada kin dia menta kini ki story ni archive mo bi ong ni catalog hai ki but lingba kini ki catalog ba ha ka archive ni jubo eki namar pun sim ki wajuan ki researchers ban wan wat mo ya kita ki dur ki dar lani ki kot ki sla lani ki kini ki shithi ki Barim namar lingba ki tu phila shi bon ban Peit ban ong no kalong kum ka treasure box ka ba ngila ban Peit ya ka ta history jingi tingi jubo ngi ju lum ki researcher ki ju wan nangi ken ban wan wat kita ki kot ki sla lani ki dur ki dar tingi la ya rap ya bon ya ki researcher ki bale PhD lani ki ni ki nong thok kot ru ki bon ki don ki bala ju ngila pen yo ki dur ki dar lani ki ba ki don kam ken